Deka. Down, down. Titos Khan. Down, down. Titos Khan. Down, down. Titos Khan. Down, down. Hadien ba la kut noh ka jingai por ïa ka Khasi Hills Autonomous District Council ba ka dei ban weng noh mardor ïa u Syiem ka Raid Marwet bad kumjuh ruh ïa u Acting Syiem ka Hima Mylliem, u Paiem Ainam Manik Syiem, mynta ka sngi ka Hynñiewtrep National Youth Movement ki la leit ban tur sha ka office jong ka KHADC da ka jingthmu ban leit khang tala halor ka jingbym leh ei ei ban weng ïa kitei na ka khet ka la pulom noh namar ba kim ïoh lad naba la jur bha ki bor pahara. Wat lada kim shym la ïoh lad satia ban khang tala ïa ka office KHADC, phewse na ka liang jong ka HNYM ki la ai por biang sa ïa u Deputy Secretary ka KHADC sa shi taïew ba kin leh ei ei, lym kumta kin wan ban thom da ka bor. Oi. Ne ngi kwah ban ïa kynduh ïa u CEM la. Ngi la ai por ïa u ba u dei ban weng ïa u CEM Hima Mylliem namar ba ki Garo State ki la leh ban palat em. Une u sngap u dei bym bnar. Please. Hey, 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 hey. Ba, ba. Le, le, la. Na, na, ya. Pyni le ba ka District Council ka dei nongda mynder le. Ngi la ai por ïa u ba u dei ban weng mardor. Namar une u CEM Raid Marwet dei nongdie jaitbynriew. Ïa u CEM Hima Mylliem, u Acting CEM, ngi la ai por ïa u ba u dei ban weng noh. Naduh September ngi la ai shithi ïa u. Last 20 tarik December ngi dang remind biang u. Leh kumba um shah shkor. Ka mut District Council ka kwah ban pait kine ki ïit ki ei kein ka mut. U CEM um don, EM um don. Kata nga phone ïa u arsien phi tip mynnin. Phone mynnin ïa u mynstep. 7 baje nga dang phone biang mynmiet phi. 340, 341, 550 nga phone, 550 janmiet nga phone, 536 nga phone, um rah phi. Te ka pyni mynno u briew kwah ba ngan pyni ha ka bor ka. Ka daw leh kumne te kam long phi. Fix phi ka meeting final sa. Em ngi la kut ïa leh, ïa leh, kam ïa leh. Kam poi shisha ïa leh. Te kane ka shithi ka long ba last ngi buh ka 20 tarik December 2022. Bad ha kane ka jingbuh shithi ka long ba ngi la dawa na ka District Council ba ka dei ban weng noh tang u Ainam CEM, u CEM Acting CEM Hima Mylliem, bad u CEM Raid Marwet, u Kensing CEM. Namar kine ki dei ki nongdie tuh ïa ki jaka ki puta jong ka jaitbynriew ka jong ngi sha kiwei pat ki mynder. Te la ka dei u shai kito ki shithi ba ngi la ai por ïa u CEM ba u dei ban leh mardor ïa kine ki kam namar katba dang pynsah ïa kine ki Acting CEM, kine ki dei tang ka nang kamai pisa ïa ki pla la jong. Te dei ban weng mardor ïa ki namar katba ym pat weng ïa ki, ki jaka jong ki dang leh shabar. Te u CEM bad nga phone mynnin ruh haduh san sien nga phone um rah. Te ta ka daw mynta ngi ong ba ngi mut ban wan khang tala beit direct ïa kane ka office namar kam don jingmut ban buh ïa ka District Council kaba ngi ki paidbah ngi khmih lynti ka dei ka nongda ïa ka khyndew ka shyiap, ka nongïada ïa ka riti ka dustur ka jong ngi. Te lada kane ka District Council kam lah ban shim khia tang ïa ine i mat i barit tang ban weng ïa une u Ainam CEM uba ka kum ka rules jong ka District Council ka long ba tang 6 bnai u dei ban neh Acting CEM, hynrei mynta 3 snem pynneh. Ka Mylliem Act ka don la ka jong, ka rules 2015 ka don la ka jong, nga la study lut ïa katu. Te nga la peit lut hadien ba nga la study katu nga sa phah ïa ka jingthoh. Phi mynta ka dei 12 tarik. Hynñiew sngi thik ngin buh por ba dei ban weng ïa u Ainam CEM. Lada hynñiew sngi mynta 19 tarik kan kut. 12 tarik haduh 19 tarik lada kam kut ngin da pyntip shuh ïa ka por lano ngin wan. Ngin wan beit da ka bor. Na ka liang jong ka seng ngim kwah re ban ïa confront lane ban pyni bor ban no ban no. Ka jinglong sngewkhia jong ngi ka long halor ka jingsngap jar jong ka District Council. Ka District Council katkum ka Sixth Schedule la pynkhamti ka District Council ba kan peit ïa ka jingbha jong ki ïit ki hima jong ka khyndew ka shyiap jong ka jaitbynriew Hynñiewtrep. Hynrei kumba ka long mynta kane ka District Council ka shu bun kam ki EM elaka, ki EM jong ka trade, ki shu bun kam tang kaba issue trading license, kaba issue labour license sha ki mynder ki poi ai. Kam don por ban bishar ïa kane ka jingduh jong ki jaka jong ngi shapoh border. Ki jaka jong ngi hapoh Raid Marwet ki duh da ki spah akar. Kaba la die da kine ki rangbah shnong Garo bad u Syiem Raid Marwet u Bah Kensing Syiem. Jingdon kti lang jong une u Ainam Manik Syiem bad u Acting Syiem. Ha ka jingshisha u Acting Syiem um don hok ban die ki jaka ki puta jong ka hima. Ka District Council ka dei ban suspend lane ka dei ban weng noh ïa u. Katba ngin la thoh ïa u ïa ka shithi ba u dei ban weng noh. Haduh mynta une u Syiem u leh kum bym don shkor. Shuwa ka standard un pynkut hapoh kamra jong u leh. Ka kam ym trei. Kane ka kam ka dei ka kam ïap kam im jong ka jaitbynriew. U bun kam mynta kaba canvass election, um don por ban peit ïa kato ka shithi kaba ngi phah. Kum ine, kum kine mo kita ki nongïalam ba ngi ïoh hapoh ka jaitbynriew. Mynta la wan hangne te ban shu khang tala ïa kane ban pyni ba kine ïoh shuti lem kine ki nongtrei jong ka District Council shisien lano ba wan ki seng bhalang ban khang tala. La pynwit, la pynap da kine ki para ri ki jong ngi. Kane ka dei kaei kaba isih ïa kane ka jinglong jong kine ki nongmihkhmat ki jong ngi. Imat ki long nongmihkhmat tang ba shu mihkhmat. Ym don kam ban kren ïa kita ki issue jong ka jaitbynriew. Te kane ka jingleh jong Bah Titus Chyne ngi la ai por kumba ngi la ong ïa u Deputy Secretary mynne haduh 16 tarik, 16 tarik, oh, haduh 19 tarik. Mynta ka dei 12, haduh 19 tarik ngin ai por. Lada ki don ma kane kine ki pulit hangne ngin kiew tynne jrong. Ka lah ban riew da ka maw katei ka ïing. Namar balei ba ngi dawa ïa ka hok, ym dei ba ngi dawa bym hok. Ngi ïeng ha ka nongrim ba ka dei ban weng ïa une u acting CEM namar une u la leh be-aiñ shaba palat. Ngi la phah complain ïa u katno sien, ngi la don meeting bad u arsien. Ma phi ki press ki media phi tip. Arsien ngi la don meeting bad acting CEM bad CEM Raid Marwet hapoh ïing dorbar Hima Mylliem. Ba dei ban weng noh ïa kine ki Garo na kata ka jinglong rangbah shnong. Ban delete noh ïa itu i ward hapoh ka Mylliem Act ruh iba thoh nongpynïaid shnong. Hynrei haduh mynta namar ka jingkyrshan jong Bah Titus, une u acting CEM u shong syaid hangtei hapoh Hima Mylliem. Une u acting CEM ym dei tang katei ba u don kti. Kane ka khlieh ïew hangne ruh nga tharai phi tip. Kato kaba don hangne khlieh ïew mar shiliang jong kato ka parking lot MUDA. Kato ruh ka building saw mala kaba u die khlem ka jingtip jong ki paidbah. Ïa kato ruh ngin sa kyrwat da ka RTI, ngin sa ïakren bad u CEM jong ka District Council ba u dei ban khlieh ïa katei ka jingdie jong u ïa katei ka building hapoh Ïewduh khlieh ïew. Te une u CEM, acting CEM, ngan ong ïa phi nga la dep kren shai hapoh ka shithi sha u CEM. Ngi ong ba ka jingthung acting CEM ka dei tang ka buit ban ïa kamai pisa jong ka District Council bad kine ki acting CEM. Namar acting CEM ka la shu long ba shu act ha ka jaka jongno re jongno. Te kine haba ki wan ki shu kamai spah bad pynheh spah ïa ka spah la jong, ïa ka ïing la jong, ïa ka family ka jong ki. Kim don ei ei ban pyrkhat ïa ka jaitbynriew, ïa ka khyndew ka shyiap jong ka hima. Ka khyndew ka shyiap ka kynmaw la long trai da ma ngi paidbah. U CEM bad ki myntri ki dei tang ki shakri jong ngi paidbah. Kim lah ban die ban thied ïa ka jaka ka jong ngi. Hynrei ha Raid Marwet ki don kti lang bad ki basan jong ka Hima Mylliem. U basan uba dei u chairman ha kata ka meeting ka jong ngi u ong ba ngin sa shim action, u sa phah ïa ka notification sha ki line department hapoh jong ka Ri Bhoi District ban pynsangeh noh ïa kine ki nongpynïaid shnong. Lada ki issue kano kano ka EC, kano kano ka NOC ha ka kyrteng jong u rangbah shnong Garo dei ban khang noh, haduh mynta um pat phah ïa kata. Ong ban phah copy sha ngi ruh haduh mynta um pat phah. Kum kine mo kita ki CEM, kum kine kita ki basan. Ak standard ïa lade sngewbha la tip lut. Kyrpad ïa ki kam hima ym don jingsew ta khyndiat ruh. Nda la kren kumta ki ong, kine ki briew ki leh be-aiñ, hap pynngat ki case, hap ai case. Biang bad ngi long ready ban rung case ha kano kano ka por. Namar ngi trei jaitbynriew ym dei ba ngi ïoh nong, ngi trei da ka jingshitrhem ban ïada la ka jong ka jaitbynriew. Kiba ïoh tulop ïa kin ïoh tulop, ma ngi ngim ïoh tulop shipiah ruh. Te kine ki dei kiei kiba u Bah Titus u dei ban sngewthuh ïa kane ka nongrim ka jong ngi, 19 tarik ka dei ka last. Lada phi bakla nangta phi shim ïa ki jingkitkhlieh. Ngim kwah ban ïa mynsaw, ngim kwah ban u snam. Hynrei lada phi sngap jar, 19 tarik ka dei ka last. Da kata na ka liang jong ngi.